ha ka jingïalehkai final jong ka Europe jong u snem 2024, hapdeng ka England pyrshah ïa ka Spain. Kane ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha, ha kaba ha ka first half kaba nyngkong ym don kiba ïoh ban thep ïa ka gol. Hynrei haba la wan phai pat sha ka second half, ha ka minit kaba 47, ka Spain ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar kaba nyngkong lyngba ka gol jong u William ba la assist da u Yamal. Bad tang hadien katto katne por, ha ka minit kaba 73, ka England ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka gol lyngba ka gol jong u Cole Palmer. Hynrei ha ka minit kaba 86, ka Spain ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar lyngba ka gol jong u Oyarzabal. Bad kane ka gol ka la pynlong ïa ka Spain ban jop ïa kane ka jingïalehkai bad ban ïoh khur noh ïa ka trophy jong ka Europe Championship. Bad na ka liang jong ka Spain ka la ïoh haduh saw sien ban khur ïa kane ka trophy jong ka Europe. Bad haba phai pat na ka liang jong ka England, ka England kam pat ju ïoh ban khur ïa ka trophy Europe. Bad ha ki ar sien ba ka la poi final ha kine ki snem ba la dep, ka la shah rim hi. Bad haba phai pat na ka liang jong u Yamal, ha kane ka tournament u la ïoh ha ki saw tylli ki assist bad u la long kum u young player of the tournament.